pembahasan hongot ki khana school ki basong ha ka kelas 11 kelas 12 ki laman saw ha ka jing khi ka bala thai biang ha po nang ba imphal menen ka sngi kani ka jing khi kelas nang ha ka por mustap bakala pur hadu ka por menmiet ha ka bakala deng ka je kwang mau ka jing set tier kas ka jing kong stan krinit kumjur ka jing kwang bam ha preng ki bor pulit bar ki pat ba kani ka jing khi kala mi hadien ba ki dur ki dar kelas saprang ha ki social media ya ka jing sap nyap yang ki arngut ki samla puli ki bala ja na yeng na dukah ndu tarik jong nai tung menta ka snem kani ka jing yakhi ba ka jing masaw jo ki khana school kala pelong ki bor sarkar ban khang biang sai sin ki court internet hadu ka setarik jong na risaw arajar pulai kumjuru la khang ya boro ki school nang ba imphal tat adu ka sing tho dieng jong ka tayo ka bamenta kani ka jakhi kala mi adien ba ki dur ki dar ka sabrang ki social media kani ki arngot ki samla puli ki la sha rabor ki kenhun king atiar barkat kum ka jing thu jong ki pulit la yu ikhadu ye ki te ki arngot ki samla ki basong ka skuter haki benta ka jaka ka bahaba preng ka Shorashanpur bar ka Bishnupur district ada hakin dak si uldap la pau bakini ki arngot kila sar abor ki kin kuin atiara ka bakila pensyong ka jaka plang ka badan ki benta khlau hari kan desni pada sapreng ke durki bakini ki arngot kila siat yam kini ki yakhi baka jing sar abor ki khana skol kamera ka je keno mar kelyang ha preng ki jat bedri metai bekin jat bedri kuki nak kelyang ki bor sarkar jaka Manipur ki IT yang ka kam bentoket daga CBI